ka arphawai tarik nailur arhaja arphawlai ka Jantia National Council hapo ka jingalam u General Secretary kalahyar syabendi hati bat tera banlet jurip yaki arteli ki project basateng kata ka residential school bat ka teachers training center kabalane daki bun snem ya ka residential school lamang ha urisau arja khatsan bat lala ru ban pendap ya ka building kumbalamang haki arphau sau benai kumjuru ya ka teachers training center ha warhaja khanrio lamang bat la pendap ru ya ki building jongka handai ka ka bas ngusi kalong bahaduk menta omla ban pentri kami kini ki project bala shui khun suat yaki ha ka jingjurip ka seng kalalap bala pat lut ki yet ki jingkhang la iru bala syarong bat syak tu lut ki tiar kitar bat la kendang lut yaki grill jingkhang yet bat la pauru bala dap setang daki kolong bilor hapo ke building JNC, Jantia National Council, ngira late jurip ya arteli ki project ki bangi la banong badang sating ba ka government kala dep sanction apo is Jantia Hills district kata kawai ka deka residential school but kawai ka deka teachers training center ta hakani ka jinglate jurip jongi kum ka Jantia National Council ngila syamba yakini ki arteli ki project ya kawai ka residential school ya ka building jongka ladep shna but la yoru ya ka work order house name final work order house name ar jakat san jong benai Oktober but la ka work order la ai por ban pendep hapo arpe sau benai but ya kini ki ya ka building ladep shna bat ka building ru kadai ka building ka balasna bha da ki kontraktor andai ke ka bas ngusi banong ba habang yo iya kini ki building menta kila pipe kila pra don ki kamera ki bala pipe bala pra ki jingkang yit la banong ba kinong sim kebu adin ba yo le sei ka jing yo i jong ki ba ka sarkar ka klem le klem la ban pentri kam ni ban implement ya kini ka school ya kini ke residential school ya let's say kila sim kebu don kiba penpra ya ke jingkang yit bat kila sim ya ki krill bat kini ka long ka ka jing du nong ya ka district haba ya ka building jong ka residential school ladep banchna hawa usnem arajar khanyo ya let's say kumba andusnem menta kani ke school kala syusa sa kumtu klem pentri kam yaka pat kani kalong kum ka ka jing du nong ya ka district ka jongi ka Jantia Hills district hakabaya kani ka building jong ka residential school ladap shna haka shnong bendi hati hapo Jantia Hills district bat hadu menta ka kani ka school ka klem pat trekam pat kani kalong ka ka bakum ka ba pensep lene penserwakai ya ka pisa daki kelur tengka haka bansna ya kini building bat ladep ru bansna pada du menta empat la ban pentre kam yaka kalong ru ka jingdu nong ya ki kena pule ki badon ya kata ka mensim ban pule ban pendep ya ka pura putih jongki ki badon ya kata ka jingtrang kamtam na kilong jing ki baduk ki ba haba ki don ya ki khun ki ba don sap ban pule haka jing pule jongki hendai financially kilong ki ba week lada ka sarkar kala ban pendep lene ban pentri kam ya kani ka residential school kan long ka ka jing mentoy ya ki khun jong ka thain is Jantia Hills district hantam ki bawan na ka thain nong kedong om tang ba ki kena school kin yo ka jing mentoy henry hapo is Jantia Hills menta ngiyo i badon chibun ki khun samla ki bala dep pule ki bala nang bala start ki bala qualified ki bala adep ya ki kerdan beper ki bala yobat ya ki master degree bat kiwe kilong unemployed menta ki syong haying ki kimdon kam dan jam hande ya ka kerdan pule pat kila bat ka kerdan ka bahe hande ki danglong ki unemployed ki jobless
lada ka sarkar kan pentrekam ya kene ka residential school kan penmentoi ya ki kena school ru ki bawan na kaling longjing ki baduk kila ban peting ya ka puli puthi jongki ban nolor kataru kan long kum kan lat ya ki wei pat ki bala nang bala start pajok kam yok jam hapok ka distrik abangi phai pat Syaka wei pat ka projek kata ka badang sateng kataru ya ka building ladep nadu arjar khandru kata ka dei ka teachers education center ya kan iru layok i ba ka building ladep ndrei menta dei tang namar ba ka sarkar kampat pentrekam ya kini ki artli ki projek ki building menta ngila yok i ba la penpai la penprai ki khamtam ki jing khangyit la penpai la penpra ya ki wire la don ba kinong sim kabu kila tu ngila wanong kalong kumta bakani kalong ka ka ba konsep ya kata ka pisah ka ba ka sarkar kala penlut na ka benta kini ki artli ki project dada ka sarkar kamla ban pendep la tikna ba barok kani ka building kan sapai kan sapra ki duar barok ki briu kinong sim kabu kin tulut ya kat ka ka ba kila ban sim na kini ki artli ki building kumta kalong ka jing kentu ya ka sarkar baka dei ban pentrekam no ya kini ki artli ki project ki berang sateng haduk menta hakaba ya ki building ladep ban sina handai ompat la ban pentrekam ompan la ban bu ya ki briu ki badei ban pej ban sumar ki tak kumbalong menta omdon kinong pej kinong sumar ya kini ki artli ki building suki kini ki barok ki jing don jing em hapok kini ki building kin saja lut lada ka sarkar kampat la lani kam kloy ban pentrekam no ya kini ki building artli kini ki project ka residential school bat kini ka teachers training center takumta ngi penbor ya ka sarkar baka de ban pe ya ki khamat jongka po Izentia Hill district ban ra ya kata ki development lada kini ke school kan trekam kan long ka jing mentoy kan ban ra ya ka development khamtam individually ki kena kin yo ya kata ka jing start kin yo ya kata ka development ka jongki ha ka chimet ka jongki kena school kila ban don kata ka jing thmu bat kila ban pendep ha ki singi ki por ban wan kumta na kaliang ko jong ka JNC Jentia National Council ni kentu bat penbor ya ka sarkar baka de ban pej no ki khamat syakini ki artli ki project ba don hapo Izentia Hill district bat ban pentrekam no kloy ki but kenang bakan omlong ka jing pensep leni ka jing penserwakai ya ka pisa ka badei taki kelur tengkah kum ka jing pen ken mauru bahak ini ki por badadep la ka JNC kala late ya kendu badu deputy chief minister bat ulak kular uong ba kin pentrekloy ya kani ka kam kat balong tengi sachisen ngi pen mau ya ka sarkar lang ba kani ka jing late jurip jong ka JNC ban pentrekam no but ya kini ki artli ki project ki bang sateng ki ba 4 trekam hakaba ki building adap sina